Por, u man leh ka u secretary, ka u general secretary yong ka Thadmuthlong Pyllun ha ki soo ngut ki rangbah shnong. Te ha kane ka por i khublei ïa ki heh kiba dep klam, naduh ki rangbah dong, rangbah shnong, advisor, wa u ex MDC u yong i. Te i khublei kyrpang ïa phi ki paidbah kiba wan sha kane ka election campaign ka yong nga. Da ïoh ïa ka jingïaishah ka yong phi. Da pynïoh phi leh ïa kata ka jingmaya ka yong phi. Neibynta u kyrchan ïa nga ka u candidate ïa Monlang yong ki soo ngut ki rangbah shnong yong kane ka shnong ka yong i. Te i khublei ïa ki paralok yong baroh kane ka constituency ka yong i, ki shnong ki thaw. Naduh Namaskar, Byrwai, Sohkymphor, Jalyiah, wa na Rachai, na kane ka shnong Thadmuthlong ka yong i, wa na Pasyih. Te i khublei ïa phi ka jingwan yong phi sha kane ka election campaign. Ko man leh ka sngi ko khadduh yong une u snem 2025, ïa toh kane ka election MDC ka yong i. Te nga na ka liang yong nga um ïoh ong kiwi ki kyntien. Iwi donhi, iwi kitbok kitrwiang lang i. Ngait skhem mo ka jingwan ïa ap ïa sñiaw ka yong phi, toh ka jingkyrchan ka yong phi neibynta ïa u ïoh u man da ka u MDC, dei u jied phi ïa nga lyngba ka vote ka yong phi ha ka 21 tarik ha ka symbol yong u Mawlynnai. Kane ka kam MDC toh ko da angnud la bun ki snem. Hynrei ha kane ka snem da ïoh u ïeng shit ka u candidate lyngba ka jingpait jingbichar yong ka shnong ka yong i na ki committee kiba pher bapher haduh ka general meeting ko man hini hi thaw ha ka sngi 28 tarik December 2024. Te ïa kane ka jingangnud ko nga pynpaw da pynïoh wa em ha ka jingmut jingpyrkhat ka yong nga ko chakri ïa kane ka constituency. Lada phi ïoh bit ïoh biang phi ïa nga u man na kam u chakri. Ka jingtyrwa ka yong nga ha phi um toh man la jied phi ïa nga u man u heh lane u man u sahep lane u man uto phi u hap kheiñ hap burom phi haduh wa wit ka ktien ka thylliej. Lada phi jied phi ïa nga u man na ka u MDC, nga toh u chakri, phi toh ki kynrad. Na ka liang ki waheh na ka shnong da phah khnang ki ïa nga u him da ka independent, toh u leh na kano kano ka party. Neibhah ïa u man u laitluid. Ei wa kane ka jingjied ka yong phi u man phi leh kiwa laitluid. Wa em ko teh ko kdok, wa em leh ko puit da pynthut da ka mon ka yong phi hi. Da kata ka jingmut jingpyrkhat wa phi pat jngai phi neibynta ka lawei yong kane ka constituency ka yong i. Nga ka ïa u pynman ïa kata ka jingangnud yong nga. Ka wa nga ïoh kat ka u man khamtam katni ka jingeh ha waroh ki liang. Lada pait ha ka khih ka kamai, um em de kata ka tynrai ka u ïa u ong da katu ïa u im. Lada pait ha ka pule puthi, dang mih ki snem, dang shynna wa hiar, wa i leh wa hiar ka khih ka kamai. Lada kyrkhu sha ka rep ka riang, ka rep ka riang nga ïoh la ka por sha ka por da ban tlot. Neibhah um em kiti ki wa ïachan wa ïada. Ha kine ki nongrim ko bun jait nga him bichar wa ong lada ïoh u man ka u MDC, lyngba ka bor kaba u ai ïa nga, u la thew ïa ki lad ki luti ïa u shna ki lad ki luti u kamai pynda i ha i ha kane ka shnong ka thaw, ha kane ka constituency ka yong i. Ïoh lehse da ki kynja infrastructure kiba bun jait, khamtam ki kynja factory kiba khyn lane kiba heh, kiba ïoh chan, kiba pynkhreh i da i lyngba ki SHG, lyngba ki seng kiba pher bapher, kiba ïa kyntu kynrong ïa kamwa ka sorkar da ai lad ko ha ki manbei, da ai kata ka women empowerment. Ïoh kyntu kynrong, nga u man u em hadien lane ha khmat yong phi, lada em kam phi ïa nga, ïoh u dei thuh ïa kine ki lad, ïoh u dei thuh ïa ki skhim kiba pher bapher. Ha ka rep ka riang la nga kular o wa ki nongrep ki yong i, nga u em mo ha ka timun ka tidiang ka yong phi, lada em kam phi ïa nga. Kamwa dei phi ïa nga kata ka bor. Te nga kyntu na ka liang ka yong phi, jied ïa nga u man ka u MDC khlem pep. Ïa ini wa klam mo u pynsñiaw wa phi, ïa u ïoh phi u pynemkam hok. Ka wi u nga hi ïoh yong nga kane ka thaw u yong i to ko man center haduh katta katta. I kane constituency ka yong i ko biu ka national highway. Lada him te chah ka lad nga u li thoh ki luti ki wanrah wat ki kynja institution ki u pher ki u pher. Lei bynta u kyntu i ïa ka jingsham sap yong ki nongshong shnong kane constituency. Nei bynta u im ka pateng ka yong i di wa ïeng ha ki kjat la jong. Khamtam kane ka thaw ka wa khring ïa ki tourism, ka wa khring ïa ki nongjngoh kai, kam ong ka ktien Khasi, ïa ki nongjngoh kai pyrthei. Kane ka thaw ka yong i lada pait ki tai ki thaiñ Sohkymphor, ki tai lei ki thaw ka ïoh ïoh suk. Lada him da ïoh ïa ki kynja skhim u pyn u modify lane u pynbha. Kane ka thaw ka yong i hini u Muthlong, kane la em kita ki viewpoint lane ki spot ki wa ïoh suk ïoh suk. Lada ïoh i da ki kynja skhim ki wa pynmiet pynbha. Nga ïoh ha kane constituency ka yong i lada ka ruin sha kine ki shnong ki wa pher ki wa pher ki wa em hapoh kane constituency, bun ki thaw ki wa ïoh shna pisa pyn hitu hitu. Nga u ong ïa phi, wa lada phi ei phi nga ka lad, ei phi man ka u MDC ha ka san snem khlem pep daw ïa kat ko wa ki 20 snem myntwa u pynkylla ïa kane constituency ka yong i. Ym toh wa ong ïa ki wa ïa u plan ne ong wa kat kam ka por. Ki bha ha kane ka por lada phi em phi kata ka mynsiem, nga ka u MDC yong phi lada jied phi ïa nga, u ïa kreh lang i chirup, u kyntu ïa kane constituency yong i ha waroh ki liang. Te khamtam ha ki shnong, ha kane ka shnong ka yong i ka wa heh, nga kyntu ïa kine ki nongshong shnong hi ka yong i wa hap pynshem roi ïa kane ka vote ka yong i. Di wow silet i mar ïa dap ñiaw ha ka 24 tarik. Kyntu waroh ki nongshong shnong ha kane ka shnong ka yong i te ka la thiah ka la dem. Khamtam ïa kitu ki da phet da phar, ki u da lai tyrwa wat ïa ka vote yong ki nongshong shnong yong i. Kam ma sñiaw, bun ki thaw ko sñiaw, da tyrwa 700, da tyrwa 12,000, da tyrwa 1200, da tyrwa, da ha ki u bun rukom kata ki jingtyrwa sha ki wi ki candidate. Ong ma ham li thok ri ïa kitai ki para candidate wa nga. Ham li thok ri ïa ki. Ne kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka yong phi. Ne ha shnong khnang wa kane ka 4,000 vote khlem pep kam ong kitu ki wa heh, ki paralok ki wa wan na ki wi wan ki shnong ki wa ïa kyrchan lang wa i, ki u man ki paralok ki wa u ïoh i u ïa kreh lang. Neibhah duk i le da em ka lad, da em ka luti ka wa u jop i. Da ha kane ka por ym kwah u pynslem de neibhah kata ka por ym shah de ka i. Ha kane ka por sa shen biang u kyrpad ïa la phi wa to nei kane ka jingangnud ka ïong nga u man ko ka ïong phi. Lei bynta i bha i miet. Kane ka mynrep ka ïong i, to ïa khreh lang ei ïa nga ka jingkyrchan. Hok ka tu. Ne tka no re. Ki wa chan phi ïa ka symbol u Mawlynnai ha ka sngi 21 tarik katwa ka 24 tarik. Nga ïoh i pyndonkam ïa kata ka sngi ka u sah jingkynmaw, u ïoh i ka result da ka jingjop ka ïong nga, u ïa khreh i 5 snem. Ha ka jingïakhreh lang, ha ka jingïatylli, u ïa siat u pynurlong ïa waroh kine ki mut ki thmu. Te nga sa shisien biang kyntu ïa ki nongkyrchan ki ïong nga, kamjooh ïa ki paralok ki ym pu em kyrchan ïa nga, ki wa dang sñiaw artatien ïa ka la thiah ïa ka la chong ha kine ki ar sngi, ha ka 19, 20 tarik, bad ha ka 21 tarik, ïa u man ïa u bait, ïa u man leh ki wa em kata ka bynta wa pynjop ïa nga. Te nga hi pat ïa katkam wa paw hi ha kane ka sngi ka jingïawan ka ïong phi. Lada toh ha kane ka rukom, toh dei wa bun. Lada sa ar ar u rah phi, la phi ki wa em hi khlem pat ka jingjop, tang man ka jingjop ka wa bun tam. La ki wi te ki nongjop ha kane ka election MDC ïong mynta u snem. Nga kyntu biang sa shisien ïa ki man bei, ïa ki man pa, ïa ki khynroo, ïa ki khynlut, man ki wa kylluid ka mynsiem, man ki wa laitluid ha waroh ki liang. Ki wa vote phi ha kane ka symbol independent ka ïong nga, u Mawlynnai. Khnang wa kata ka jingshakri ïa u man ka kam ong ka jingshakri ka wa tyrshaiñ, ka jingshakri ka wa ïew ka wa shynna, ka jingshakri ka wa phi ïa phi u tip, ïa phi u sñiaw. Lada nga ïoh u man ka MDC u ong ïa phi u paw u shynna. Wat ha kano kano ka rukom ka wa nga ki kam ki wa khreh o, ki u ïoh phi ha waroh ka constituency. Te sa ini ki u pynkut ïa u, ki u ong o, u Mawlynnai toh u kordor, u tip hi kam ong tin phareng diamond, u kordor haduh katta katta. Ei wa kane ka 2025 u thaw ko ïa kata ka 5 snem ko wan ko kordor haduh katta katta neibynta kane ka constituency ka ïong i. Sa shisien biang shuwa u chong o, u ong o, vote ha u diamond lane u Mawlynnai ha ka sngi 21 tarik neibynta kane ka constituency ka ïong i, 24 tarik toh ka jingjop ka ïong phi, ka ïong nga ha waroh i constituency. Te shuwa pynkut o, shuwa ïa ong lang. Ha ïew chon. Ha Mawlynnai. Ha ïew chon. Ha ïew chon. Khublei shibun.